Kisan Seng hapo ka Safe Nyotrap Mission, ki bakantop ya ka Nyotrap Youth Council, ka East Jaintia National Council, ka Jaintia Students Movement, ka Nyotrap Achik National Movement, bat ka Confederation of Riboy People, ki layalej ban kendu ya usembut Menteri Rangba ke Jela, uba Preston Tensong, ban ya tay ya ther halor ki kendai teli ki mat jing dawa ka te ke kenhun. U Presiden ka Nyotrap Youth Council uba Robert Jun Karjaran, ulayat ho ling baki lat pathai kubor halor ke ei kabalami adin ke jingya kenduk ke kenhun jong ke Safe Nyotrap Mission bad uba Preston Tensong mene ka lai terik unai wing ar hajar ar kuar we kedika ILP resolution ka we pat kedika language resolution but nalor kata ru kepas ya ka we ka amendment bill syaka MRSSA how arjar ho ti ka ILP pat ke MRSSA kumbang itip ngila batai na ka port bagi don ya ka juk ka jingtemu kata kalau ban perking ya ka jing wanrung bat ka jing sa lengkar jongki barjala ki bandrung hapo maksudnya bat ka baar ka di ban pen kiu kodan lani ban penlong ya tin kasi kum ka national language dan kun ta kawai na kitin ki balong ki official language aga union government ada hak taka kenit ko pra ti hak badai bat ki badai bat kini ki isu ki baling bat ka sarkar kami ka wei ka ba nakaliang jong u deputy CM ula pensayangi kalau ba hadu menta nakaliang jong ka sarkar India hapo jingalam jong ka BJP ka kamai kano ka jubak ko masay kapong hiru bakin kentat kapong hiru ba bakin pedia ti nakliang jong ula yathu yangi ye ki detail yak ei ka ba ka sarkar jala kala buddin na kapor ti nakliang ka jongi ki santli iseng ila dawasai ba hakabdi bat kini ki issue ge ba yathu bat ka sarkar India kabangi kwa ba doi ya ka government ka jongi omde tangi ki MLA ki badan apo government rengi kwa ba doi ya bano ki ru bungut ki MLA ya ka aggressive attitude ge jongki ni kwa ba doi ba ka ki MLA ki jongi irrespective na baro ki parti ki don haka parti you ki parti you ru mungkin kumba ki la pas kini ki resolution da ka jing satu jumbot ni kwa ba doi ba kan don aggressive approach jongki MLA ki jongi kenang bangila ban penbor ya ka sarkar India bahkan aino ya ka jeng menjur haka beri bat ki ini KLP tinakalian jong u deputy CM ulak rensa yangi ba kandon kita ka jing wan jong wa mit syaka jela ka jongi lanong yang patip rina kalian jong u ulak rensa ba nada utawa mit syak wan biang sa sisen sya ne ka jela nakalian ka jongki ka kum ke MDA ki ong ba kin full delegation ban dawaya kini ki ar ka ILP bat ka tin kasi bat ulong ru ba lada de bu wan kin ailat ru ki sen balang sai sin ban kendu bian bat amit sya ha ka bedi bat kini ki ar tli ki issue ka ILP bat ka tin kasi ti nakliang jong ipat ngila sai ba kat bom pat yo namar kam samdei ka issue ki bang idang syukran tang mentang kam samdei ka issue ki ba kadang sa dang mentang rekan ni di issue balarim tinggal ada saya ki ba kajing dawa LP kala dei haswa ba ka MDA kan wat da ka MLA ka kelakon no ru ngi hapan peteng be ya jing ki ban mentar ngi hapan peteng be ban pressure ban penlong ya ki agitation persya ya ka sarkar India ban penbor ya ka sarkar Makhlia ban wanra ya taka jing ya ki ba kham khor la pong aggressive approach kenang ba lesing gila ban penbor ya ka sarkar India bahkan aino ya kini jing dawa ban jing anu jongi ya ka LP ban ya ka ketin kasih hakanet ka pra ti ka bari bat ki state issue nasnak na border ni nakle jongi ya kan sai ba hatula kat kum kan notification ka bami POE ba kajing temu ban penbek ya ka border ka di hapo south sansi nadu ka tu kan notification ka bami nadu pakalangan nadu September tianre hadu menta watang ka wei ka meeting jongki regional committee apa dengan Makhlia ba sam kompadon nila kali da ka basai la phila no penla ban pendek ka phase 2 ha chua jong collection na kaliang jong uang ba kin persang rei kala e kawomot mengi hadin san husne bur ngin perla finally ban pendek ya boda kadi jing susi na oblei
ko kitip ke jinga pandai border ka dia pandai artli state but watla kam pandai ka verification ka bala tikna re hadu tang li objective bang sarkar Assam watang ban notify ya regional committee jo ki pandai tikadon ke delay na ka sarkar Assam nomor bagadon ke delay na ka sarkar Assam kani ke jinga pandai put phase 2 imat ka suki hadu kata-kata mata ni imat mo ba kan hadu kata-kata yang sarkar clear ban syai barwe na beli hak pembeli ba sarkar Assam di kata beri border hak beri bat ki kharmetor tu ke jing dawa ke jongi ban be tu ki kharmetor ki basa be an ban kan ria ya ki ba de ki nong trai sarkar jadi bersatu pelong ba hak beri bat ki kharmetor ni don artli jing dawa ya gitu ki busyong be an ya gitu ki busyong tham ya gitu pembeli hiru kon ai kuatar ka kan na ko sai di ban sube ba ria ya gitu ki ba trai hai ki office di ban penkerja no ya ki syakwe ki caka bat maklen choki la sai bala da kumno ki di pendep shwa ba kani ka election kan wa mo belai hadin bala kut election pintip hiji ayu ni la mat ya kani ke issue kan betor na ko we ko por sa ko por ki delay hadu bakin don manur ki lokal MLA la ni kan no parti ko protect ki ni kwa ba no iba kan ne jing relocate ya kini ki beriu bat event ni gitu ki basong bian amar ni la kli sai no deputy chief minister ba hato don ki basa bian ong hot don ki basa bian ro kan rei ki don tak dia rei ki bum hi ki di ba tre itu ki sarkar ki badon hadu lais pa sau asa sau ni ki tinggal keran saya ki bala dajia kuno ki accept ya ka blueprint boleh sarkar kala pha ka blueprint seki adin kata kala submit ku support tiki ong bala da dei bagi ni ki kharmetor menta ki accept ya blueprint kam dei kabadon kam yang sarkar menta kalong bansna ya kata ki building badi ki quarter ki jongki ngila da ong ki bom dei ban up hadu da depsna kabangi la dawa na kile jongki sangseng kalong ba wei ki la accept ya blueprint ka di bandon no ka jing take over jong ka state government ya ka tu ga jaka khanang bat ya kini ki beriu in the meantime nang ai no da ki keja lawan bakin songwai no no ngimdi ban ap hadu ban depte ye kita ki ying paki dulan nan kita ki quarter ban pensa ye ki kata kadi wi bang la kan sai hak beri bat ki corruption kemba kitip nak lian jong ni kisen gila dawa ban investigate ya ka scam on MCL kong kemba bentuk kadu ka smart meter hadu ka sobakia bat naka liang jongu wong bakata ka political department kala dap ai ye kita ki report inquiry syaki MLA bat ni la dap ong habakan ni kadi bisa pen bang kam semdai tang ka bisa jong ki MLA bagi ya berlang basa don kata ka kani ke don ka allegation ke jing keno maka don ke jing pen kam kala bisa pen bang ni la dawa bagi de ban oblum ya ka public domain nya ka borok ni netip lakadon nom-don ke jing bakala aso bakia balap aga si report lakadon nom-don ke jing bakala haka bodi bak smart meter bakiwi tinggal kersai bat nak liang jong la da ong ba kin sablut no ye kini haka public domain kana bangin tip sai hai ka don kata ka allegation jong corruption but ya tu matrai fikin mo don ko ke allegation ya ka rise ka tu jing ra itu ki kau sya Assam ti ka turu nak leu jungu la kan sai ba kin oblit ka public domain bat ada dei ba kila oblut ka public domain ka mangi don ka pek long ba in study ya ki bat ada ni ba kadon ka prima facie ka ba la ban poi sya corruption ni ban se kumbale 5PAL da ki katung bat ni ki briu ya ni polis mah atau legal scam bat we ni la da kadon ni ba kadon ke prima facie ngin ban sing hapan 5PAL apo ba kan don ke juga prosedur la da yo pulit penungkam salah ke boleh lah ke stop la da kadon la ni la da na ka police department na ka home ala te boleh spare ya ka food and civil supply boleh spare social welfare boleh spare ya ka power department ke juga prosedur ni up tentang kumba ula sure ban upload public domain ingin up kat no por kan you bat adang i ba kadon kata ka genuine garau la tentang prima facie nyimban sing ya ban le chaka ni sari ban le kumba le ya tu ka police vehicle scam but sakawai ba nadon kam ban pentip api kalong ba hakawai dei bat ka reservation policy
lakwa balkan sai ba pe kuma kalong menta da burom ki perlu garo nin kwa bal krit ya kan ke issue bakan long kamu regi kwa balkan sai kalong ba la reservation policy jong kam khlia kala no silen luka mengi don ke jing tampat jongi ki khasi ki garo kala jandai marstek ngelajan tam ki marstek ti kumnu ukat riulang baru pralang punya yo ya keju ka jingyo pada pinpet at the national level balik ST ki yo tang 7.5 no bling i kam duna pat yo OBC pat yo tang khatsau SC yo tang khatsau OBC yo 27 plus no bling khambun pat tiga ratio jong ka reservation policy ro ka di bandai kat kumjing don pat nalor kata ka basungsi kalau nalor ba kiduna pa kiyo ya kaju jingkwa mentapat kiyo sa gibaklok ki banadu 1972 kiyo iya kini ka advertisement ta man ka advertisement kiyo tam ki Southern Post kidon ki post le fully ya besiki ngila de kedau ya ka jing flaws of reservation policy ha ka bari bat DSC namar ki ong ba lada kidon ki permanently kasih resident hagaru kila beliau asyik di sini dan gigaru pemeneli resident kasih kilo garu kumbangi itu kasih saya garu mundan we akan dan garu sana itu dokslong tinggal kakno ni kasih jentia mangi kasih benar ni hamban suffer ya kan di policy kepala no siliang nadu kerja sepatu nimla syu bensya kami buat naklir jumpo mensa yang perkat akan ini no boleh kalau sensitif misal tu kalau sensitif henry ladang ini isu yang tang nomor sensitif ngimla isu ban penkelalan ini ngila isu ban pres dengan dan cuma isu ladang mela isu ban penbek tang isu yang reservation policy di kalam ha ban kelak no orang macam macam lah kemudian isu kami mungkin tak abak lama 1972 kan memengi ki youth ki jongi ki samla ki jongi ngin isu petkai kalau long saya kani kadi ke bom na long i web ila imsuk imsan asam kosna menta la da ngimla shu tang ban penbek tang reservation policy da bangki kim blok open ha da maki kim sung tho ya ka jing software ke jong ila de ban pen khlak la ka jong ke jong pa jala ngile idon ko hok pun yo la ka jong jala ka ku kai we maki king ke bom don hok kim don dulir maki mengiling idon ka dulir kai kebala garanti yang ida ka ban ayang ka stit da kai we ngiling idon ka constitutional right remaki bom sai dia mengiling ila sai ka dia but nadu basdang nga karinde kila agree mengingin don ka one administration kita ka one administration kata hap de jela lo jom ini kwa bang sai ya sarkar but high time to relook to review and revamp reservation policy ginomla syu ben COE yaki samla ki jongi bakin shudu jeng kermat bakin shu sngosa kita ka jeng pule ki jongki ginomla syu ban pet ya jeng jau omat jongki miki kpa ki balas spend de kilak ada en rode yo kam la chu for each kata ni wa person sai kum kran seng enough is enough this high time to ni hab ban ya long menu bom kam ich la ka jongka japan reu garu kam ich la ka jong ni ru kam ich la ka jong ni la dang yimla shu ban ben betang reservation is high time ban ong ba win special session pass resolution na ban by for game state dan jumut chu dan jumut isu kata ka jenis go chen ban chi para bareng mengi ba dia cik da tang ini ikam ba mengi suffer ta we have been suffering na reservation policy kum ba kalong mata with backlog na 1972 backlog na ka jindon da we are the victim ngam dei pengilong komunal reat kide bos ngotho kolong ba ni la sha push in the corner but mengi di mat ba like push ta like jaja but na da kiyo sa ka 40% ha ki DSC but ni ngindu the other 40% sa ka DSC jaja long so ba keren dan kedau ka reservation policy high time ban we look we va kumno ka sarkar ni yang start itu ini ke di kopor ba ni have keren kani di kopor ko bom lang so ban keren no boleh we have been the victim jong ka reservation policy ya kini ni sai but ha kabri but ka private sector maklian jongki ko ba kadang don ha ka stage ba consider kumno em wanra ya reservation ha ki private sector ko ba ki lale
haki wei ki jelak kilan sa ta ium tu